U Principal Secretary and Development Commissioner ka tnat Health and Family Welfare u Sampath Kumar u la khot pynlong ïa ka jingïalang bishar kam bad ka Medical Expert Committee MEC ban bishar bniah halor ka jingpynkhreh ka jylla na ka jingwan lynshop jong ka khlam COVID-19 hadien ba la sakhi ïa ka jingshah ktah jong ki briew ha kylleng ka ri. Ka la don ka jingpynshai bad ka jingbatai lyngba ka State Surveillance Officer Integrated Disease Surveillance Programme DSP ka jylla halor ka jinglong jingman jong ka khlam COVID-19 ha Meghalaya naduh u snem 2020 haduh u bnai Jymmang 2025. Ka jingai injek COVID haduh mynta bad halor ka jingpynkhreh ïa ki lad jingsumar ha ka jylla. Ka jingïalang ka la ban jur halor ka jingdonkam ban pynkhlaiñ ïa ki lad peit ngor lyngba ka jingdonkam ban pynjur ïa ka jingleh ïa ki test bad kiwei kiwei ki jingpynkhreh. La bthah ruh ïa baroh ki jaka sumar sorkar bad shimet ba kin peit bniah bad pynkhlaiñ lypa ïa ki lad jingïada na ka khlam COVID-19 kaba kynthup halor ka jingpynkhreh lypa ïa ki oxygen, ki jingtei kiba kongsan, ki kyndon ban khmih bad sumar ïa kiba shah ktah ha ka jingpang Severe Acute Respiratory Infection, SARI, Influenza-like Illness, ILI, bad ki jingpang shitmet. Nalor kata la bthah ruh ban shim biang ïa ki jingkheiñ jingdiah halor ka jingdon ki dawai ba kongsan bad ban pynthikna ïa ki jingtreikam jong ki jaka test ha baroh ki district. Na ka liang u Principal Secretary u la kyntu ban shim ïa ki sienjam halor ki lad jingïada da kaba ban jur halor ka jingdonkam ban peit ngor ïa kiba pang ILI lane SARI lane shitmet, khamtam ha ki jaka ba bun briew kum ha ki ïew ki hat, ki ophis bad ki jaka pule puthi. La bthah ruh ïa ki jaka sumar ba kin bishar ïa ki rukom treikam bad pynthymmai ïa ki Standard Operating Procedure, SOP, bad ban khmih bniah ïa ki kyndon kiba la pyntreikam na ki jingwan lynshop jong ka khlam COVID-19 ha ki snem kiba la dep. Na ka liang ka tnat ka pynthikna ruh halor ki sienjam ban pynneh ïa ka jingpeit ngor, ban kiar na ka jingkhih win jong ki briew, bad ban ïatreilang ryngkat ryngkat bad ki riew shemphang bad ki jaka sumar ban pynthikna ïa ka jingshngaiñ jong ki nongshong shnong.